Shubor nakaslem jong unongsan hima. Nakaliang jong iku meseng HYC mending kasi aku menta kasi aku itrik jong menta ubna ngi layo ban pha da kajing tho syai Dr. Amperin Lengdo bedi Minister in charge ng Law Department. Abai day bat ka roster system. Kumangitip hadin ba ka High Court Badon Burom kala panmi ya kala shim ya ka kam bai day ka reservation policy how you snem ublada kalau betah ya ka sarkar bakade ban snai ka roster system kang ba kumnu kan don ka register na ka ka roster bai day ka reservation policy ka sarkar Meghalaya ka shikoutrik u benai mi benai jemang jong snem aja aku kelawan rakyat kuwi ke office memorandum hakaba kata ke office memorandum kilabu ya ki guideline kumnu banchna ya ka roster register dan ka roster system haka point D jong kata ka office memorandum ke ba shikoutrik umi aja aku la tho shai haka point D haka paragraph ke meningkong kiong ba nakabenta ka reservation roster ya ka reservation roster onsna nadu kasni ya ka pentrikam ya ka reservation policy kaumud ba on pentrikam ya ka roster system nadu kasnam khat khandai spa nyopo dihadin mangi na kaliang jong kaseng ngilawat jingtip ba ni puli ngilawat jingtip ba ide ba ka original reservation policy na ni kata ka resolution ya ka pas ka kharatrik Januari jong snam khat khandai spa nyopo ngilap bakadon kadon kuwi ke paragraph ka baar hakata ke paragraph la tho da ka basya ba la da kadon hakanu kuno kasnam hakaba ka sarkar la ni ki department ki le ya ka recruitment la ni ban thap kam la da jana ka we ka reserve category shumno menta la da ja ban ka khasi category la ni ka garu category kumba kadon ka reservation 10% la da omla ban thap ya ki hakatu kasnam komud baki duna ki nong apply la ni kimlong fit bandrung hakata hak reservation la de manyo ya kakam ya kata ka jingbomla ka jongki on carry forward hakasnem ka babut kamut la da shubna usnam arpu la khot kam kat kum reservation policy ba kata kasnem lalap ba ajaka ban thap sau pungut kibriu na ka type benri khasi jantia la ne na ka garu mla ban thap lut na mar bakimbiang ki qualification la ne kimbiang ki jingdon kam kat kum ka kam ba la khot ya kata ka jingduna chung kita jing bombiang onra aksnem ka banwan kamu akan next recruitment ya ndalang dep kata ka next recruitment ya la da ja bo omla banthap namar ba kilak bandon ki jingduna ni antai ki ong ba kani ka reservation on kakum ka jingtho akani ka paragraph 2 ki ong ba after the expiry of the second year these reservations shall be treated as lapse kamu ba omla shu banra ki banthap sa ki snem ki banwan Nri kay kabangi ngi yo ipat menta kalong ba katkun ko office memorandum ya kabala penmi da ka sarkar lang ba to ka spotri mi aja arko arki ong ba ya ka roster system on shna nadu kasnam khandai spanyo ko kaumut balada kijat pendri garu iporlok jongi garu kimyo kam lane om klam thap ya ki katkum ka roster system nadu kasnam khandai spanyo ko hadu menta kindang yo e ka kam kumat kandon ka backlog bakin fill up menta lada fipet ki advertisement kum baki light menta kan baki light ki advertisement ni yo iba ki jongi let's say lada don arko tuli ki post ki jongi kin yo andriu la ni nyo ki parlo ki jongi kin yo khat do khat lai komot ba ki pentrikam ya ka ya kata roster system ya ka bala penmi lembah ka office memorandum josnam arko ni ong ba hakni ka jingtho ka jongi ka bangi ai support ka sarkar lembah ka lembaga minister in charge of law department ni ong bakani ka office memorandum ka bala penmi osnam how ni usnam bala ada ka spotre umi kalong illegal kalong bean nama ba kalong persya ya ka resolution yung usnam ka knais pa nyo pa ka resolution yung usnam ka knais pa nyo pa kala krensya ba himla ban ra ka reservation ban carry forward more than 2 years kamot tang arsnam kila hakasnam ka ba himla hakasnam ka ba life himla shu ban ra ban ong bogaru ang usnam klam yo nra shu teka jingkli kalong ba kunu pa la pentri kami ya ka roster system nadu usnam ka knais pa nyo pa kata ka di gawai ka bangi ngipen iya ka ni jingtho ka jongi ka ba pinampet ya ka ra jong ka high court ka bal pemi ha ka
haka khatway trip menai besan RQR atau ka PIL number 5 RQR kamu ketua kes ke bawah Supreme ke High Court ke Shim by day bat kata ka preparation ke roster ka High Court kala kren ke Basai ban amar maka sorkar kala wanra ya kani ke office memorandum ya kani ke kes 8 kut no ban haju ka por ke ongru ba la kata ka roster system kalong valid ne kalong invalid la ne kalong legal la ne kalong illegal ya kata ka High Court kam syam la ai kanu ka rairu haduk mentang kasyupniam tanya ke office memorandum ya ka balapan i de ka sorkar ba keladon ke guideline kumdu ban bu renti la ne ban shna ya kata ka reservation roster kaumut ba omla ban bayakani ke office memorandum jong ka spotrik mi arko ai lak pediam da ka High Court bakan long valid lak la ne ka kalong legal na kalian ka jongi ngila ya ka minister in charge jong law department bakani ke office memorandum ya ka bala pemi da ka sorkar kamdon ru ya kata ka bor la ne bala IT bala aibo da kanu kaan hi ba khnang ba kanu notification kan long legal la ne kan don ya ka bor ko ban trikam retrospective kaumut ba hajaka ba roster system kan trikam nang ni syakman ka sorkar Meghalaya ka wanra ya ka office memorandum ban ba ka roster system kan trikam nang ni syadir kaumut ba kan trikam na du usnam ka nai spa nyoku tingi ni ba kani ka jingle jong sorkar klaim kanu kaan ya ka balawan ra da ka yindo ba thawan ka long bean de halor kata kanong rim ni ba ka sorkar Meghalaya kamra balawan ra ya ka roster system ka balong ka batrikam retrospectively umut batrikam nadir dela da ka kwa ban pentrikam ya ka roster system ka de ban pentrikam nang ni syakman de halor kini ki artli ke kawai namar ba ka office memorandum kaya tungku bat ka original resolution jong sedam ka nice pa nyo ka baar ka High Court ka klaim penkesan man ba ka roster system ya ka balawan ra da ka state ka long legal ne kam long legal ba ka balai ka notification ya ka balawan ra da ka sorkar jela kamdon ya ka board jong anu statute kamut halor kini ki ngila tho sa ka sorkar bandawan ka sorkar ba ka dei ban penbet no mardor ya kani ka office memorandum namar kani ke jing penmi ya ka office memorandum kalawan ra ya ka jing du nong ya ki babun ki kun samla haka jaka bukin yo ya kala ban yo kam yo jam dai namar ba ka don ka roster system ka ba aila ya ki weipat ki porlo bakin yo kam khambun ka ba kam ha jam ni ba ka pendu penban ya ki kun samla la ki dei na ka ja ndri ko jongi la ki dei na kinu ba ki ja ndri tingi ngibuk ka jing dawa khmat jong ka sorkar jela lamba ka minister in charge of the law department bakadei ban penbet no mardor ya kani ka office memorandum ka babakla bak ka belong bean balada kam sorkar kamla ban penbet ya kani iba kan wanra shibun ki jingkulmar kila ban poi uput ba kinbun ki case kinbun ki muqaddimah ki bala ban wanra hapu High Court dan hapu Supreme Court ru baide bakani banta tingi nak liang do paseng Gilabu ya kani gajing dawa mak jong sorkar lomba ka minister in charge of law department ban ngingit ba sorkar kan shim ya kani gajing dawa ga jongi nang ba kani ka roster system ku mangi OMP ka belong illegal ka belong faulty kan nomwan ra pa gajing du nong ya ki kun samla ga jongi nang ni sakma kumban gi chupai din akini ki banai ki baladap shwa ban poi ka election nilai babun ki don ki political party ki balabu ya ka reservation kum ka we na ki mat ki jongki haki manifesto ki jongki te aga jing sisa kam dei shu ka kamram ka jongi ban kentu ya ki kala de ka kamram ka jongki bikin take up ya kani rakam to hoy wala ka taru lomba kani ka khubor le se ni kentu ya ki tu ki political party ya ki tu ki MLA ki bajok na ki seng ki babu ya ka reservation policy kum ka we ni ki mat bakilet ho pat ba ban pani ka jing kersan baki yo ya ka jing job ru ka jongki bikin long kum ginong mitmat nasmo ba hakani ka session di bawah kebanangnya ngasuh baki day ban shim ya kani kamtam ya bakin ya keren ya kani kamat kebangi ibu Ahmad jong ka sorkar bah bede baka roster system nama baka roster system kan wanra kumangilong kan wanra ka jing du nong itu kamtam ya ikun samla jong ka beri jongi tingi ong ni kentu ki bakam desu ka kamera mengi ban pen ma wi pin rekla de ka kamera go jong pi bakin shim ka jing kli ban keren ya kani ban ta hapot session nama pihi pila clay pihi pila kular pihi pila pan ka jing kersan ki patba bapin let ban yele election
na bapilit banyale election apa bakal reservation policy kari going nak iman ki jongpi tengah kentui kini kisang sang perthai ki badan apa indor bar assembly mentahi bakin shim dengan nikum kawin ki mat bakin ya keren nam banyo banya tha banya tai banya thir ban penbha lane ban penbet ya kini ki jumna ki badan apa ka reservation policy